wan ka hima ka jume long ka man jume ha khyndew kumba ha bneng kani ka jing kren ya ka bang kwa ban kren ban hikai yu pi kani ka sngi kani ka jing hikai ka dei ru ka ba yaso bat ka tai ya ka ba ngi la sange minen ka sngi ya ka ba la hikai shapang ka jing mani ha ka jing dwai tadeng ta ka dei ru ka jing hikai ka jong jisu ya ki sunran kam no ban dwai baru la hikai ong ko pa jing ba ha bneng long ba khoi ka teng jume wan ka hima ka jume long ka man ka jong me ha khyndew kumba ha bneng ha ka sngi ni kren shpang ta ka hima ba dia ka man ka jong blai ha khyndew kumba ha bneng tadeng ta kwa ban ai kublai shan ning kong yu pi wip baro ha ka for ka bamenta ngai ngu yu blai na ka sngi fi snap yu ka tien ka jong blai bat na ka sngi fi la nang san ha ka tien ka jong blai bat fi la nang kla ka kum ka tien ka jong blai fi nang long ka kum ka tien ka jong blai ngada snow e ji sai fi ngada snow kumen yapi da ka jing kumen ka jong trai bangada penslur su ya fi ne snap yu ka tien ka jong blai fi ne puli ka tien ka jong blai ya ka ba fi nang la ban san man la sngi da ka tien ka jong blai ha ka sngi ka kwa ban kran ni ka benta ba ka ta ka long wan ka hima ka jong me long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng tading ta habangi kren shapang ka hima ka jong blai lagi kren ya ka hima ka jong blai kam dei ka hima ya ka bangi la ban yu i da ka khmat ka jongi ya ka bangi la ban taban ban kta da ka kti ka jongi lamar ka ni ka hima kam dei ka hima ka bakenja do ublai umdei ubakenja do ublai udei ubakenja men sim telada udei ubakenja men sim kumta ka hima ka jong uru kalong ka hima ka bakenja men sim ka hima jong ka perthai ka laban du no ka hima jong ki breu ka laban klem no bat kan sadu kan sawai no agawi ka sngi henry ka ni ka hima ka jong blai kalong bam jikut namar ka dei na ka benta ki taken ki ban lech sek ta ki bam jikut tadeng ta ka dong ifi ka ni ka sngi fila ju perkhat nem shapang ka ni ka hima ka jong blai don ayu ha ka ni ka hima ka jong blai tadeng ta habangi puli ka tien ka jong blai shapang ka hima ka jong blai ngi hang ni bo polu kren na ka shti ka jong shigi nongrom ka nong ka ba khat sa ka khat ba khat nyau ongom ni lamar ka hima ka jong blai kam long ken ka ba bam bat ka badi henry ka hot bat ka jing asuk bat ka jing kemen ha umen sim ba khoi plan ka ni ka hima ka jong blai kam dei ka ta ka ba ya bam ka ba ya di ka bangila ban yo taba yo ta ko mangong e fin ne ba yo mat da ka shintur ke jongi ne ba yo i da ka khmat ke jongi ba snow da ka ni ka do ke jongi henry ka hima ke jong blai ka dei ka hop pimla ban i ka hop pimla ban taba ka hop pimla ban ta ka hop la ne ka ta ka jing suk ba ka jing kmen pimla ban bat ya ka pimla ban yo i ya ka pimla ban jingya ya ka ne ban mat ya ka ngakwa ban fi da ka ba kin do ngimla henry ka ba kenjamen sim ka dei ka ta ka ba trei kam ha ka ba kenjamen sim ka hima ka jong blai ka dei ka hop ka dei ka ka hop mat ka ka jingsuk ma ka jingkemen ta dei ta dan bon up deng jong pi ka ni ka sngi ka ba menta fim yo ya ka hop ka jong blai fim yo ya ka ta ka jingsuk ya ka jingkemen renga kwa ban hikai fi ka ni ka sngi la da fi dwai ka ni ka jing dwai ong try one ka hima ka jong ma ka jing em ka jonga wan ka hima ka jong ga jing ga jong ba shi sin ba ka wan ka hima ga jong try ha ga jing ga jong fi ka wan ka hok ka jong blai ba shi sin ba pi yo ka hok ka jong blai pi la lat na ka pop ka ba pi sha te sha kum pi la lat na ga jing long mra pi la lat na ga jing sha ban ben pi la lat na ga jing sha te sha kum ha ga bor ga jong soi tan shi sin ba ka hima ga jong blai ka wan happy ka ba mut pi la long ki bre ki ba la lat lot shi sin ba ka hima ga jong blai ka wan ha ga jim ga jong fi ka wan ga jing suk ba ka jing kmen tadeng ta pi dwai ong try wan ka hima ga jong me ha ga jing im ga jonga ha ga ni ka khyndew ya ka banga don hoi ngar nga di ka khyndew la thau nga da ka khyndew wan ha ga ni ka jim ga jonga wan ha ga ni ka met jonga wan ha ga ni ka men sim ga jonga ai ba ga ta ka hima ga jong me kan wan ha ga ni ka khyndew ha ga jing im ga jonga ba ga kwa ban pudiang ya ga ta ba la da fi kwa ban ong shisha try wan kan wan bet la pi ong wan ka hima ga jong me try kan wan bet ka hima ga jong try kan wan bet Ujisu ong la ai ka boring nga habne ba khyndew pagum ta ong ai fi ba kwa ba nong fi ga ni ka sngi la da fi pan yagata utrai unai udrin tak tin jublai ong la fi pan utrai ong an ai pan to on sa ai ba la fi pan ya ka hima ga jong blai fi pan no khpa busbon fi pan no khpa uba don yagata ka ban ai bo dei ru ba la ban ai un ai be fi
ba si sien ba pi ong wan ka hima ka jong me try ka GM ka jong ka wan ka jing sun shar ka jong blay ka GM ka jong fi ba si sien ba blay sun shar fi ka GM ka jong pi ka lo ka GM ka ba job si sien ba blay sun shar fi dan mano pat bala ban sun shar ka GM ka jong fi u soitan la shu ban sun shar fi u baman la shu ban sun shar fi ha ba blay sun shar sha ban kta mano ban kta ye ka ti breu ka jong o ba ru jisu ong ni kin tien ong u kpa jonga u bla IT ki hanga ulong uba kam kraw ya baro badom dan uba la dan kni kan tet yaki naga kti ukpa jonga kabumot si sin ba pi pilayo iging san char ga jong ukpa ka jing san char ga jong ukpa ga jim ga jong fi si sin bola san char u soitan la shu ban kni kan tet ya fi la shu ban don bor fi la shu ban try clear hanor ga jing ga jong fi bala da pi dwa wan ka hima ga jong me try ga jim ga jong kan wan ba ka jing suk kan wan ka jing kemen kan wan ba kam tam ka hok ka jong blai kan wan ta ding tau jisu ang ta pi dwai kum ni wang ko pa jingi bhabneng wan ka hima ga jome long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng ba ding tau jisu ang wat ki ko slai ki ke ong ge wat try ya ka hima ga jong blai ba ka hok ka jong ya ki boron sai lang tam ha ga jing ga jong fi kamot la pila yo ya ka hima ga jong blai ba ka hok ka jong blai am fla yo lut ya ki baro ha ga jing ga jong fi don kam jing suk kan wan ka jing kemen kan wan fila filong kum no ga condition ka jing ga jong fi wan ka jing su si makna ka ta kan la am su si shu fi wan ka jing ga jing le ga jing jar ga jing jong fi am si sin ba fila yo ga hima ga jong blai ga dono fi ga long bit ka kemen ka dono ga jong fi ka long bit ka suk ba kwa ba fi dan ba la ban kni kan tat te ya pi nakata ka jing suk ka jong blame nan bala man kini kan tat shu fi nakata ka jing ka ben ka bol try ai fi ta ni ta fi dwai ka ba nong fi dwai ong try ai ba ka hima ka jong me kan man ha ka jing ka jong kum ba ka long ha bneng kan long ro ha ka jing ka jong ba ni ta sin fi dwai fi ni ba sa ka wei ba hang ne ji su ong long ka man ka jong me long ka man ka jong em de ka man ka jong i re to ai ba kan long ka man ka jong blay ka jing ka jong i ba ka man ka jong blay ka de ka ktien ka jong blay ya ka bangi ha ban snow tho ya ka ne ka ktien ba ka ne ka ktien ka jong blay ka de ban tre kam ka jing ka jong i ka ktien ka jong blay ai ba kan tre kam ka jing ka jong i mde shu ka ktien ka jong i tadi tau jisu ong la fi ye nga to sumar gi hukum ge jonga da fi puleru ga nong ba khat saw khat ga ar fulai gong da fi ye nga tu sumar ya ki ktien ge jonga pa ka ktien ge jong try ka de ka ktien ge jong khpa ya ka ke bu jisu kren ga de ka ba mi no khpa ya ka ga ba mi no khpa ga mi na ka donut ga jo ba ka ta ga de ka man ge jo ba deng ta kwa ba nong fi ga de ka sngi bom dan khpu hi bo breu ne man re da ka ktien baro ka ba mi na ksintor ge jong blai abangin im da ka ne ka ktien ge jong blai da ka man ge jong blai ga bu blai man le ya ka ta pindai hallelujah bo jisu haga kper get semene uklem dwai ong ka man jong han re ong ka man ge jong me ko pa ala ka long ka man ge jong me to plai ne ga khuri na nga han re ka man jong han re ka man ge jong me ba kwa ba no fi ga ne ga sngi ga man ta la fi ya ka kum ka man ge jong blai kam dei ka ba sok fi ya ban ya la ma ge jing tin jo fi ya ban ya la ma ge jing le haga jingem ma fin pendap ya kata ka man ge jong blai ka babel ka ong kata bala khat if dang ban shunget hawon re ban sha shitom ru na ka ban ta jong kaman ke jong blai ka dei be wingi haban ya lamba ka jing sha shitam nama ka bangi dona ka ni ka perthai ka long persha ngi ka perthai am ka long persha na mar balai ngi long tang ki tingi nong wei ki nong hap ong ka tien ka jong blai ha ka ni ka perthai na mar ngim dei jong ni ka perthai ngi dei ki nong shong shnong jong ka beneng ta dei ta bangi wan jing ni ka perthai ngim la ban im kat kum ka mon jong ni ka do la dangi dei na ka perthai ngin im kat kum ka mon jong ka do ka babel ka ong ye kata bagi ta ki bakinja do kiamut brai ya kita ka bekerja do andre kita ki bekerja mensim kiamut brai ya kita ki bekerja mensim kan tadeng ta ngingim dei jong ni ka do tadeng ta ngi dei ken ki jong trai tadeng ta ngi long ki bekerja mensim shu ka man jong i aga do andre ka man ga jong blai hau mensim tadeng ta bang ya jong mensim ngi mut brai tangi kita ki ken ki bekerja mensim dei shu ka man ga jong i andre ka man ga jong pa haga jing em ga jong i but deng ta habangi ong try long kamon ga jong ga jing ga jongi ta dawat juyat mon dekat kum ka jing kwa jo ka do dekat jing brai ga jong kan ne ga jing thrang ga jong kan ga jing sleng ga jong kam de shu hang tan re kat kum ga jing thrang ga jong men sim bo men sim thrang ga ga jing ro ga jing mane ga jing pen kraw yo try ta deng ta ko mga ong pi habangi dwai ka dei be ga jing mane ta deng to abangin mani yo try lamba ga ne ga jing dwai pan ga hima ga jong blai pan bagan long ka man ga jong blai ha ga ne ga khyndew kum ba ka long habaneng ki angel habaneng gi haban ya ha ka man ga jong pa ha ka man ga jong blai ta ka daw la dangi dan ha ga ne khyndew ru to ai bangin ya ga kum ka man ga jong blai
ngai bu tran kar khu fi ga ni ga sngi ga man tangin sngi peteng biang yang ni ga jing kai pat la shai ga ski ba kwa ban dwai ga ni ga pod na preng jo fi ya bling ga man ga jong fi phim kwa si sha ban ya shu ga man ga chu fi ri ga ka bor jing dum ka bor ma man ka ba te ka ba khom ya fi phim man shu ban le ga ni ga phim sto na chu ga ni sha rei ga bor ga jong ba man ka bor soitan ga ban pen bor fi ba pin le ike ka ba long ka man ga jong ni ga do na ga jing ta ga mut brai jong ta ga do ka kwa ban fi ga ni ga ski gin ya dwai ha ga ni ga por ha ga teng u jisu Balangi la dwai wan ka hima ga jome long ka man jome kan long shisha kumta ha ga jing em ga jong fi na do man ta ga ski hima ga jong blai kan wan shisha hapi bat ka ni ga man ga jong blai kan long ha ga jing em ga jong fi kom ba ga long hab neng kan long ru menta ha ga jing em ga jong fi ngin dwai ga ni ga por ka ba menta hallelujah try nga ai ngu e me ko pa mang yo ga ni ga jing kai ga ni ga ski Baga dwai ko try to ai baga hima ga jome kan wan ko kan rat haga gm jong way ko try ki ba snap ki ba shashkor ki ba trang ki ba sliang try ka man ga jome kan long ga gm jong ni ki kon jome way ko try om shu ka man jong ga do om shu ka man jong ni ka protei ka man ga jong baman and try kan long da ka man ka jong me apply hallelujah and dwai ko try kom ba long hap bneng ko try kom tar kan long menta haga gym jung gi kon gi jong metra ga dwai nga da karku nga da nget ya ga kamba ga jong metra kan trai kam ka hima ga jong me kan wan kan trai kam ka hima ga ta ga jing trai gi jong ga jing sun shar ga jong metra kan long haga gym jung gi kon gi jong me way ki bi shat te sha kon barok ki yo jing plat nga kret ga jing plat ga jong Jesus Christ haga jing ga jong fi menta nga kren ya ga ta ga jing lai lo you Christ oh hallelujah kan da wan kan da trai kam kan da batat ki bor jing te jing kom ki linkor kin de kot kin kenya barok haba ka wan ga jing sun shar ga jong blai apakah wan ka hima ka jong blai lapan jat lapan pra lapan dekut lapan dam no barok ka jing trai jong ka do ka jing trai ka jong baman hallelujah no ta ski finem ka jing em ka bahak ka jing em ka bakoi ka jing em ka hallelujah ba fi em ka jing shisha om shu ken ha ka jing shukor ka jing lamler ka jong baman ra ka jing shisha jong ka ktien hallelujah fi em ka man ka jong blai hallelujah fi em na no ta ski man pen snob hayo blai hallelujah fi long ki breu ki jop fi long ki breu ki ya ha ka bor ha ka jing pasra ka jong tra nga dwai nga da karku ifi way baro agar tengu jisu nang penem amen but amen hallelujah try nang karku ifi unang pen sle ifi kahima ga jong blai kalawan haga gm ga jong fi kaman ga jong blai kalawan haga gm ga jong fi to kwen do man ta ga sngi namaru try la ai ga jing job ifi what kuslai shu yagatagi aka jong ni ka protei na yagi ki jong baman nga kwa bang fin focus ha ka hima ga jong blai baban le ri ka man ga jong blai hallelujah ta ka bor sim ko drive nang karku ifi so kmen efil chat score ga ktien ga jong blai bo blame kar khu fi ga ne ga ski ha ga jing trai jing ta jong fi ga jing pule ga jong fi ha ki kam ga jam ha ki ak baro ka ba fi fi le ga dwai ba ga jing kar khu ga jong blai Jesus Christ ha ga gm ga jong fi ga hallelujah ga dwai bo try ro unang yalam fi da ga jing start da ga jing champang ba fi na man le ri ka man ga jong blai ga ski ngin sa shem ngin sa do biang la shai ga ski utrai ga jing sok long kat ba fi ko blai shi bon ba amen